Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Wat la bun ki kali kamai ne ki association bapher bapher kiba hap hapoh ka Mairang Civil Subdivision ki la sangeh ban mih ban kamai mynta ka sngi ka 3 tarik u Rymphang 2021. Hynrei dang don pat ki kali kamai ne ki katto katne ki association kiba mih sha surok ban kamai wat hapdeng ka jingkhot sangeh kamai kali da ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles. Napdeng ki katto katne ki nongñiah kali kiba mih ban kamai mynta ka sngi, ki la pynpaw ïa ka jingsngew ïahap ba dei ban sangeh ka jingkamai kali kumba la khot da ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles, namar ka jingkiew dor shaba palat pud jong ka petrol bad diesel. Haba kylli kaei ka daw kaba la pynlong ïa ki ban mih kamai ha kane ka sngi, kaba kiwei pat ki kali kamai ki la ïasnoh kti lang ha ka jingkhot pynlong ïa ka jingsangeh kamai, ka jubab kaba ki ai ka long, namar ba ka dei ka sngi ïew lang stieh, kim banse ban mih namar ba ki la ïoh jingtip der por ïa ka jingpynbna ba la khot pynlong ïa ka jingsangeh kamai kali. Namar ka jingbymdon jong ki kali kamai na kiba bun ki jaka ban wan kit ïa ki paidbah sha ïew, la ïohi ba ka ïew lang stieh mynta ka sngi ka la hiar ha ka jingbun briew, lada ïanujor bad kiwei pat ki sngi ba long ïew. Hangne sordar, hangne ruh mynne ïong ba shah tang ni poh area Mairang ban kamai tang mynta sngi. Te la shah te ïong shah shuh sordar hangne shnong ni. Em long pynbna mynne mynstep na kamai ji. Long ba ïong ba shah i kali ban kamai tang hangne poh area Mairang. Namar ba ka dei sngi ïew tang ni. Shu pynbna mynta. Ngi ruh tang ar tylli lai tylli kali mynta ban ïa kamai. Ngi ruh mule noh i tang ni shi trip hi namar ba kiwei ruh ki sangeh. Ka sngi ba ka hap sngi ïew mo. Te naduh mynne mynstep nga la mut ban ym ïa kamai. Te haba nga ïa wan hangne hapoh station Mairang pat, kine ki nongpynïaid shnong hangne ba nga sngew ba ki byrta da kamai ba ki ong ngin shah kamai tang mynta ka sngi ba ka hap sngi ïew. Te ngi hap ngi kamai. Em kane te ka long kaba bha hi kaban leh ïa kane namar ba ngi ruh ngi la sngewthuh ba ki paidbah ba ki ïa ud lada ngi ngi shim tam sham kali mo. Te ngan ong haba ki synjar ki la ïa mih ba la na shnong ba ki ïa ong ba ïa ban ïa dih haba ka ïew ka plie te leh kumno kan. Ngi ym bseiñ hap wan haba ka ïew ka plie te. Mynta te ngi la ïa buh da kawei ka dor ka don ba ar bynta kaba 40 bad kaba 30. Ar jaka. Mynshuwa ruh kumta hi 30. Shim 30 la 20 kumta. Mynta ka ngi pyntu na 10. Paidbah ruh hi te kin ong kumno hi haba ngi la ïa pyntu te paidbah ruh hap shu sngap hi. Haba ka pynang ka ku te kin ong kumno paidbah ruh. Na ka Association ngi la ïa pynbeit. Hynrei ynda la ïa shim bai shong ane bun ki ïa khñium ki ïa ong ba o la rem la ïoh. Ka bai ym pynang ka la ane la palat. Ngi pat de ngi la tip ba ong ba ym long na Shillong ban kiew Shillong. Te ki ïa don ki kwai tempo ba la kheit ma ka dei sngi Mairang mynta sngi. Te ki ong tang hapoh Mairang ngi plie ka ïew. Te ngi da ka bun seng ngi hap wan. Ngi hap wan tang hapoh Mairang kan ba ki ong la khang te mar ba don ba la duh ei ki mar ki jing, i la duh ei ki mar ma ki kwai ki nangpo kumta ki ter ter ki soh ki ei ba de long hap pynpoi em ha ïew te ong ba ki plie ka ïew Mairang ba de ngi ba de ngi wan. Lada kim plie ka ïew Mairang ngi ym wan re. Kumba la khang kali la strike la strike beit. Jingjynjar tang ba ka kiew dor bad pynang. Sim jingeh ba sa kawei la ym don sop synjar, ym dap sop synjar. Te ngin sei na pla ngim don re. Te da ym leit da theh pynang ruh ym lah pyndap. Ba kiew dor bad pynang. Te ba sei re hap ban sei re ba da ne re hap, ba da kali re hap set de. Ka dor ngi nang shim ïa ka barim beit. Ngi shim beit ïa katu ka barim nang pynkiew rik synjar kim treh shong shuh ong ba ka rem lad bai pynang. Phi shim kabu palat bai kali. Ngi ba dei ngi shim kabu halor ba ka la rem bai pynang tang bai kali ym lah pynmih bai pynang. Te halor kata ngi siew sa i kot kali kot ki sla baroh khoit. Ngi snoh beit namar balei ngi hap ïa snoh kti namar ba ka la kiew dor kum phniang ong ngim lah ko bar shuh. Em long ba ngi ïohsngew ba mynne mynstep ne ha Mairang ba ong ba ngi shah ban ïa kamai ki kali nongkyndong hangne namar ba ka long ka ïew, ïa ka ïew ym lah ban khang. Te nga sngew ba pynbna mynne mynstep. Te ngi ruh ngi mih na ïing. Te tang kita hi. Long ba pynbna hangne te dei sordar shnong ong tharai. Jong. Shu sngew da ka jingsawa jong ka mait te. Ngi mih noh tang shu bna ïa kata.